This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka jingwan tur ki hawkers ha khmat Secretariat ha ka por mynsngi ka 1 tarik u Naitung 2025 ka la pynkheiñ ïa ka kyndon 163 BNSS ba la pynjari da ka District Magistrate East Khasi Hills District lyngba ka hukum ha ka 13 tarik u Jylliew 2025, kaba khang ban pynlong ïa kino kino ki kynja jingïakhih paidbah hapoh ka 200 mitar na Secretariat bad Raj Bhavan. Kum ban shu kdew ba katei ka hukum ka la mih hadien katto katne kynta na ka jingtur kynsan jong ka kynhun Confederation of Meghalaya Social Organisation ban ïakhih ha khmat ka Secretariat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingslem ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit lane ILP hapoh ka jylla. Ha ka hukum ka District Magistrate ka la ong ba la shem ba bun ki seng ne ki kynhun ki ju pynlong ïa ka jingïaid paidbah bad jingïakhih na ka por sha ka por, bad lada shah kane kan pynthut ïa ka leit ka wan ki kali bad lam sha ka jingïalum paidbah bad wanrah pat ïa ka jingkhapngiah kaba lah ruh ban pynthut ïa ka suk ka saiñ u paidbah. Ka ong ba ka jingpynkheiñ ïa kane ka hukum kan khring ïa ka jingpynsaja katkum ka kyndon 223 jong ka BNS bad kiwei kiwei ki kyndon ban bynrap ba kane ka hukum kan treikam noh mardor tad haduh da pynmih da kawei pat ka hukum. Hynrei kumba paw ha kane ka sngi ha ka jingwan tur ki hawkers, ki bor pynïaid district bad ki bor pulit kim shym la pyndonkam da ka bor bad ailad ban pynlong ïa ka jingïakhih ba jai jai ha khmat Secretariat bad dawa na ka sorkar ban pyntreikam katkum ki kyndon aiñ halor ka jingpynkynriah ïa ki na Khyndailad sha ki jaka die ba la pynkhreh da ka sorkar, kata ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority bad ka parking lot pyrshah ka State Bank of India Main Branch. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.